bang yo ban ya pai biang ni ke bentar ga ktin ga jong blei sapang jong ga jinget ngai ku blei ba pat kum churu ya phi baro ki long kme ki kun samla khep ki beret ha ga karteng ga bathyang tam utra jisu balong nong podem onong se spa jongi song wo yo blei ke ne ga janmet ka butrai wan man ker khuingi ma ka bangi dang mane yo trai ngi song ga bor ngi so jen ga jong trai bangi ai ngu trai pelat ingi mana ki jing sep ting ni ki bor ga jing le ki wan ha ga chem ga jongi ka jing ai jong trai ka dab biang ngi amen ina yo pediam ni ka jing ai ka badakat ka jing ai amen yo anes wong ka tau pen ker ma ngi bangi baro ina yo pediam ya kata ka jing ai ka badakat ka jing ai ka de ka ni ka jing ai ken ka bakarshan bar ka ba ai bor bar ka penla ngi baro bangi long kum ni ka bangi long menta iro yo trai tingin apa cucu kan kumbang ila apa deh kita yo baladap sapang ka jinget balengi don kami ka jinget deh ngila yo ban pej arti yo ngila ban batai bah ngila yo ban pej benia bah sapang ka ka jinget tingang nget scam api baro pila yo mat ki jingker ku bat nget scam ru bangila ban pentrikam mo haga gm ka jongi ka bamana ka sngi te kumbang ala batai kini kita yo baladap kan ka jinget ka de ka im tu ka jing song scam mala ne ta ka jing shania ha kita ki krem jing aratin ha ki bangim la ban yo i deh te ha ka por nga kwa ro ban ong kan ba ka jinget ka longkum ka jing kieng ma ka jing kieng ka penya so yang nga ya pi bat ublei ma ka jinget ka longkum ka jing kieng ka penya so yang nga ya pi bat ublei ma kumbang ong ha ka te yo baladap deh kumnongi baharo ngi krem yo i deh yo jisu par bon ka perthai ngi krem yo i yo jisu ya par ka ding phna ngi krem yo i bakum no jisu la sayap da banta ki pop jong a jong phi ngi krem yo i dekini ki khamat do jong a jong phi bakum no jisu la mi pat de ne henrei kum no pat ngi nge ya kata de da ka ka jing nget deh da ka jinget ka bar hang nom to bar po jong a jong phi deh ka jinget ka bar po jingi bar ha bangi don ka de ka jinget kata kamot ka penya so ka nya nga ba phi bo blei wala dangim shim la i kata ka bala adap deh ka pas ne ka barem ka bala adap no ngim i henrei nginget ya kata borom tam nginget ya kata ka bala adap henrei nginget ro ka ban sawan amen kata ka de ka bor jang ka jinget kata kamot ka jinget ka longkum ka jingking ka penya so yang nga ya phi bat blei amen denang ta shu kan ngin pet ba ka jinget kaya lam lani kara ro yangi lingba ki jingtin ju ki jingale jong ka jing em bat ka pen scam ya ka jingkerman jongi hau blei snap man om ya sin ka jinget kaya lam ane kara yang ngapa ya pi lingba ki jingtin ju ma kaya lam ingi bar kara ingi lingba ki jingtin ju ki jingale jong ka jing em ma ka baning kong ka jinget kaya lam ane kara yang ya pi lingba ki jingtin ju ki jingale ki jinga syam ha ka jing em ngi barra berhang ni ken mdan weru balat ni ba ki jingtin ju mdan weru ibalat ni ki jingale ha ka jing em ni em barong i dana ka jong ki jing ki jingale ki jinga syam ha ka jing em bat ka we ngadang sngo phla kan ka we ka ba nga sngo phla sha ka jim ga jong ngadang mut ban ya thu ban iba ngan ban kren ban iba Kai baro ka subject ka bangayo ban hikaya piken ngakan ma ka por bang hikaya pis phang ka bible study ka bible study uble usha enga bangaru ngan mat ya kata mom ni tang bangan yo ban hikaya ka theory henry practical ngayo ban mat ila di kata ka bible study nga smuthu khambha bar ka subject ka ba ar ka bangi shim ga phang ka jing ia but lingba ka tu ka por nga ya ni ma ki por ki ba si sha mo henry kata ka jing ia jong ble ka kaya lam yang ti kata ka jing ai ka barakat ka jing ai kumbang ashem yo to ka ktian kan ngado sngo ka don ka bor ka kana do ka kini singa da kan mawi te ktian nga sngo hun ka mensim ko mo ai pila pule bun sin ka gospel yo honest nong ka beningkong ka ba khan re khan yo khat pran re ngam shem ite kin tin ma ba inlong sbak ka ka bu ble de ble nta ka jim ka jongi re ka to ka por ka banga shim ka to ka class nga sngo nga yo jingker khush bun bat menta ka ken tiro banga shim re phangani ka subject ka jingai ken kapenlong yang ada orang ipidai haga klip mat klane ka senjam ka bapishim ya ka senjam jo ka jinget haga gm jong pi ubleu yo ka buram kan ubleu sha nga bangan ya limba kum kita ro haga gm jonga dang ini kita yo beladab mah ngaro odang ya ka bar ka ba kedon kata ka jingele ka bajur mah ka jingele ka bajur ka jingetan telai ka bajur ka mon ba ka tiang rengan ong ya pi kan ka jinget ka ba ya lam yang ka bara yang pedeng jong kita ki jing tenju amen amen kata ka jinget ka bangaran hapo jonga
kata ka jinget ka mong pika jinget ka dekan noun kata pinam ngatrai mata ka long do long snama pidai ong ka jinget ka dekan noun kata ka mut ka dei mapi ka dei mabadan happy kata ka jinget bat kata ka bang ka outcome ne ka result ka bami na kata ka jinget ka bang idan ka dei ka bang nginget bat ngi ko ngo dene am bat ngi yo ba ka e ka bang yo snow nginget bang ngi ko ngo te nang ta shu ka bang ong ka jinget ka ra ane ka lam ngi hapadeng jong ki jing e ki jing tunju ki jing le ha ka jing em om tang kata ma snap wan pulis shu bat ka pen scam ya ka jing kermen jongi ha ublei amen kapen scam ya ka jingkermen jonga jongpi bat ublei kapening kong kaya lap ane kara engi hapdeng jong kita ki jing tenju bat hadin kata kapen scam ru ya kata ka jingkermen ka bangingi don ha ublei ma kata ka jingkermen ka bangingi don ha ublei te kane ka jingkermen ka bangingi don kala banong scam ma ane kala banong efektif kala ban tri kampura haji em jongi te ha bangi don ya ka jinget adang imdon kani ka jinget ken kata kamut adang idon makna ka jingkermen kalong ka bayap beling imdon jinget ta pi te kani ka jinget kapen scam ya kata ka jingkermen ka bangi ngidon amen tenang tangin pe shushu kan ba ko pin sngu thu bha ma dangon ra kani ka nuksa kan kani ka we ka definition ka basuk bha ma kata ka jing batai kalong ba ka jinget ka dei ka jing shanya bahun ha ublei ma ka jinget ka dei pina ban tho ma ha notebook ke jong pi ka jinget ka dei ka ta la ne ka long ka ta ka jing shanya bahun ha ublei ban nget ya ka e ka ba uong wal adangim la ban yo I da ki khamat jongi sa shi sien ka jinget ka lo ka jinget ka dei ka jing shanya bahun ha ublei ma ka jing shanya bahun ha ublei ban nget ya ka e ka ba uong wat ladang ngim la banyo I daki khamat jongi kumbang ong mane dai ka jinget ka long kum ka egam to kum ka jingkieng ka jinget ka long kum ka jingkieng ka bapen ya so ya nga ya phi bat ublei kum ka jingkieng dai ka jinget ka longkum ka jingkieng papen ya so ya phi bat no bat ublei de ke ta ka jinget ma ka jingkieng tenang ta don ki jingkieng ki ba dai don ki jingkieng ki ba ki ba khlan ki don ki jingkieng ki ba lasna bha hindre ki don ki kilong telot ki don ki jingkieng ki ba lasneu dai ki ba lasneu bat ki ba pra bat don ru ki jingkieng ki ba ki jingkieng ki kim long kum jo dai tengah ong phi ka nom be phi sai sien don ki jingkieng ma ki jingkieng ki ba telot ang ta ki ba khlan ki ba shran bat ki ba pra dan ki jingkieng bam trikam shu bam trikam shu ma dan ki jingkieng ki bam trikam shu ngong phi dai te kumanga ong ka jinget ka longkum ka jingkieng ba punya so engai phi bu play kidan ki jingkieng batalan jingkieng ba khlan jingkieng ki ba shran jingkieng ki ba pra jingkieng ki bam trekam shu te ha ka jo kru kamru dan bon jat ki jinget ma ong phi ka jinget ka punya so enga ba phi u play ka longkum ka jingkieng dan ki jingkieng ki ba kamno telat dan ki jingkieng ba khlan dan ki jingkieng ki ba shran dan ki jingkieng ki ba pra dan ki jingkieng ki bam trekam te hakaju karu kamru dan bonjat ki jinget ma tenginya petken katkom ka jing batai na ka ktien ga jong blai ma ngano batai phi palat na ka ne ma ngan batai phi katkom ka ktien ga jong blai ka ba ka ktien jong blai ka batai ngi tenginya pet katkom ha ka bible ken ka we pa ka we ka jat ane ka jinglong ka bakerpang na ki jingmi na po ka jinget te ken kumang ong mane dan jingkieng balong na lot khlan shron mapra pemtrikam shu haga ju korokam dan jinget betelot dan ga jinget ka khlan dan ga jinget ka shron dan ga jinget ka pra dan ga jinget ka pemtrikam shuru ma tengin apa gini ki jat jinget ken ma tongin perkhat badan ubreu ne ka breu ma
boong yeladi ngadon ka jinget henry klem dan kita ki jingle mal ne klem dan kita ka action ne klem pen klem pen rekam ya kata ka jinget ka bapidan hatu pitharai ka ki jinget kum kata pi perkat menta dan ula ne ka brio Mr. A but Mr. B ubreu i sister but i brother dan arngot ki boong yeladi bang idan ka jinget henry klem dan ka jingle pitharai ka jinget ka bokum no kidan tenang ta ngin perkat badan ki brio ki baklan ka jinget ki baklan ki batul ki basdang da ka jinget hen reh pedeng ki sakut no ki phaidien no pi perkat ka jinget ka bokum no kata tenang ta ka balai dan pat ki brio ki badan kata ka jinget ka jongki ka I mean sim ya nor ya no ba pi paji no brio kan kata ka jinget ka baki ki dan hau blai ka I mean sim ya pi ka penlong pi wara pedeng ki jingtra jim pi ngaruan ngai hau blai ngaruan kerman hau blai ngaruan shnya hau blai pi trai ka jinget ka bakum no kata te ka jokor kam ngine pa ya kan ke jan met kan ikini ki jat jongka jinget to kan ki jat jongka jinget kita jom ka jinget to kan ka baningkong ka jinget ka bayap dead fit ka jinget ka bayap kila ban syamna ka shitiu jakob kalin nong ka ba ar dekat ka ba khat nyo bat ar phun riu ar khat nyo bat ar po hun riu shitiu jakob de nong ka ba ar dekat ka ba khat nyo bat jakob de nong ka ba ar dekat ka ba ar phun riu sngap ngan pule ka shitiu jakob de nong ka ba ar ma an pule khnang bangin shai lang baro ma ka kata ka jinget ka bayap phira ban perkhat de ka kata ka jinget ka bayap kumong mene ka jingking ka bang trikam shu kata ka balayap de dalayap beri rom dan kam dan syam ka ju ka jinget ka bayap mangin pet ka kata ka jinget ka bayap kum taru kata ka jinget lada kam don ki jingle kalong ka bayap haladehi ma ka jinget hidan ka jinget rengim dan ka jingle kalong ka bayap haladehi namar kumba kamet kalam kamensim kalong kabayap kumtaru kata ka jinget kalam kita ki jingle kalong kabayap ma kamet ju anuk samanta lada nga ngadan hang ni kamet lada kamensim jonga kabdan hang ni pitrai nga im nangayap ngadan tang kamet jonga hang ni kamensim jonga kabdan hang ni nga im nangayap hayap deh kaju kor kamru lada ngidan ka jinget kalam ka jingle kalong kan kabayap Pidaan berkat deh, kumno kata ka jinget jungi kayap. Sengawan bataya pi kata ka jinget ka bayap mah. Ka jinget ka bayap, kadai kata ka jinget ka bangitip ya ublay. Ngiyo sngowi ka ktien ka jong blay. Henrei ngilenno ya ublay dakikam ki jongi. Anom biasa sisien ka jinget ka bayap, kadai kata ka jinget ka bangitip ya ublay, ngitu ya ublay, ngiyo sngowi ka ktien ka jong blay. Henrei ngilenno ya ublay dakikam ki bangi ngile. Pilaban syam na kastiu titos nang ka baningkong dekat ka bakhan riu. Titos nang ka baningkong dekat ka bakhan riu. Ka jinget ka bayap, kadai kata ka jinget ka bangi tip te ya ublay ngi thu ya ublay ngi sngow ka ktien jong blay ngi tip ka ktien jong blay. Henrei ngim ko ngo bat ngim le eka bat ngilenno ya ublay dakikam ki jingle ki jonga ki jong pi. Ngan pule ki pla be kitip yo blay henrei hala ki kam ki len yo baki long ki bejli bat ki bom ko ngo bat ha ki jingle ba ba baro ki bom sunyo ki pla ba kitip yo blay henrei hala ki kam ki len yo pi kadai kata ka jinget ka bayap anuk samanta shubu mentangi sngo thu mangi kum ki bangai hau jisu kam tam ngi gide ki khasi de ngidang dang don ta ke wadang lalong kristanang don ke itu bajinget khasi dang don tangi
kaba wat ki Kristen ngasi smusi ha kan degen wat nayeng la jong mo niki bahayeng la jong tang la pang la stom la le no la mare dei pha thang thlen pha le kam ta din em ni tip te ba kam don jinga dei er em ba ngi ki bangai ni tip bau blei long bala ni tip bau blei udai ma u bala job ya ka jing tab ba ka jing yap bala yorot ya ka khli ka jong Setan orang syak job lupa henrengi ngidang lek penban hau setan pi kedai katakan kajinget ka bayap katakan kajinget ka bayap kumong omene ngadan kamet hang ni here ka mensim jonga kamdan ngong ngangai jau blei da kan sintur jonga ngangai jau blei ndeka dono jonga ka jengai no blei kaya kalen kikam ki banga ngalen yo blei pi kata kadai kajinget ka bayap tenang ta kajinget ka bayap kan kedai kata kajinget ka bolong arsap kabatang nang ni nasla klem nong rem klem ka donor ka babet bat ka bashisha kani ka jinget ka bayap kani ka jinget ka arsap ka jinget ka batang nasla bong tang na jrong deh tang na jrong mdani ai sapo tang na ni na jrong bat kai ka baja dawan tang i eryong i bakhandiat batang na sla te shino pat ban ngam pi ka jinget ka ta ka de ka jinget ka bayap she ro nim poi longum ka kali ladam dan ka petrol shino kan poi Pidan kali hayeng tanpa pidan petrol apa kali sana pinlaban dalam pinlaban dak kali la nam la te ka jokur kom ka jinget jongi kain ada kalong ka bayap nya ban cek bhai la di hakane ka janbit yo ngi don kata ka jinget yo ngi long kum bolong ka tu ka kali te ngi don ta ka kali here kom phnyang ngem don shino ekonomi lami ngai pi ni don te ka jinget ha ublei here kata ka jingle ka action kam don shino kan lam ngai pi ni ha ban yet bha yel di mo ngin yet yel di hatu ngi don ka jingem ka ba em ne ka bayap ladang idon ka jingem ka bay ladang idon kata ka jinget ka bayap ne kata ka jingem ka jinget ka bam trikam ko mo ong mene kata ka jingking dei ka batlat ka basran ka para ka bam trikam ada ka jinget jungi ka long bam trikam ni sulong be kumne kumumau mki sana sulong be kumne tak mangi haban check e kata ka jinget ka jong pi ma wat ai ba ka jinget jong pi ka long ka bayap ma teng inget da ka ktien jong inget da ka dono ta kadang teng ka dono jungi ka nget pelat ma kan sintur ka lat chawai teng da dono inget jimu berkat jungi chawai deh ai ba kini baro kinwan hakawai ma kata ka jinget ka basisha ka jinget ka baim how ni ublei jonga ba jong pi tenang ta pada ngin pet sa ka baar ngai pilas mutu sepang ni jinget ka bayap ma jinget ba arsap jinget batang nasla bom donong rem ma longum ka kali kren petrol kristan mentalong tahi baro ngamben nya no sedang nangilang baro berhang ni ngidon te kan de ka kali ta maka petrol kam dan haji em jongi ta ka daw ngimi ye ka jing job ngimi ka jing kraw ngimi ka buram ka jong blai itu ikan tini bang orang ipina do ka first class ka peningkong sepang ka jinget ken ada ngishim ya ka senjam jong ka jinget blai yo ka buram hendre bun sin ngim ju shim ya ka senjam jong ka jinget ngishim ya ka senjam jong ka jing khau et din am tapi berkat mana pun ya buram na dang ngishim ka senjam jong ka jing khau et deh tengin yet ele dia mah tenang ta ka ba ka jinget ka ba Laban ong ka jinget ka bakum no ka barit ma small feet jinget ka barit pila ban syam na gospel Matias nang ka bapra dekat ba arpun rio Matias pralenang dekat ba arpun rio nang ta gospel Matias hi nang ka ban rio dekat ka balai pau nang ta gospel Matias nang ka bakat sau dekat ka ba life way but gospel Lukas kalen nang ka ba khat ar dekat ba arpupra Lukas khat ar arpupra Matias pra arpun rio Matias in rio lai pau Matias kat sau lai puway Lukas kat ar arpupra ketugan ngilaban ka hakani ka gospel Matias nang ka bapra ngin syam syapang ba ujisu upen kia dei
pra phunre ko de bo Jisu penjajai ya ka eryong ngap kan hakani ngangai phi baro phi tep ha spangani ka jingja bokum no Jisu penjajai ka eryong den am kada khab apun re ko ang uti orang haki kata kamu Jisu orang haki balai ba pilong ki ba syaptieng api ki ba red jinget you know wang gini kinti no Jisu wang ya ki bro ki ba sabar naka circle jong Jisu nai ki bro hapo ka circle jong Jisu kata kamu kita ki balangai ya Jisu pra apun re Matias pra apun re ma te Jisu ang ya nakum to ya ki bro hakti hak kajat jong Jisu kiba bod eu Jisu ang api kiba red ka jinget de pi berkat kan bon sin ngiro ngilong ta de ngitip bang idon yu blai uba kraw henrai tangwan jing moda ba kraw blai na kraw jing kraw blai na kraw jing tangwan jing sngo kum bakat uni ulum de mla sho shanong an le de ne am kata ngong pi personally kata kamu cimet ngamat tang hakani ki arsni beladab ngasngau kata kajing batai leni kita kajing peni jing mot ken kum ulung bahe bang amla shaban kamon ong ipi ngasngau la he pala dengan kum nongan le kai bang ade ban le ngapet yang nerung i kum bu he ngapet yang tairung i kum bu he ngapet cha khamar rung i kum manumla shaban job rengen ong ipi hakum kata kan ka bang anang pen kre ni ka kelas kabakan kini tini ba Jisu ang api gi berat kajing ngayet ede Hong terai hatung adon em kata kajinget bangala ban kamling bai kita gijing ban kamling bai kita gijing nya ban check ya ding ha ban yet de pi berkat se gini gisen ram Jisu te Jisu don hakaling kataro gidang syetting gidang kenyu dei ngila jan ban yap la jan ban ngam den em ngirung ngilong kum ta den em dang ya le baki por ki ba ki por bastam dei ni Jisu mem ya sngot ne dangi duai ro blai mem ngam ngi blai mem jebab na ngi nene am ulai ka jinge jongi ka dangret tang ila dingi hi makana ulai bakrau hapor jinge to jinge hi bakam he lada ulai krau kana ro tangwan jinge ngis ngo buta jinge to de ba he ba ka jinge jongi de ni pen krau gi jinge de tingin yet hatung gidan ka jinge ka bakom no ma tenang ta gospel Matias nang ka ban reu dekat ka ba live ho ngan pulia lada ulai ti open cup kumta yu horing kau baminta ulong la syai de la berat hakala warding kabakat no tamipi api ki baret ka jinget kane ga de ka jing hikai ga jong Jisolor jong lum kan ong ba ka jing kuslai ya ga jing bat ka jing sumar ka jong blai bon sin ngi ju kuslai de am kham tam mangi ki kan thei ngi ju kham kuslai bha ngadala puli bha kan ngadala lap kisn rang kham duna ka percentage kan ki kan thei te tang ini palong egen ki sendang dep satu deh kan thei tam long sura yang tam long sura mla su ban kit din am sngo kum ba kit ka kho ko ba he ba din am ni kan thei ngi long ta ni kloi ba ban kuslai ni kloi ba ban kuslai tapi berkat kan ki jingkai jong Jisu gilang bai very practical haji em jong ni ba managasngi ma pipule biang gospel Matias nang ka basan hinreu nyo pragan hang to pi gi kai ka pinyo ji kai man la kasni kum no pinem kum no pinyan pi Jisu ane la dau blei tu pen kup kum tai ki hor khendau ye ki hor agring ko uba minta ulong la syai te la berat hakala warding ka bakat no tam ya pi ki barat ka jinget ublei usumar ma pi berkat wat di gijur hakaring ko ma kibala ban du no kibala ban yap no uplang usentiu mentau dang pu la sha yap no ublei dang sumar te kat no tami pi long kordor rak ma jong terai kan kam tami ki kan tema babun kin te kan ge jan met pi long kordor rak ma jong terai ma pi long kordor rak ma jong terai amen dan bohong amen dai pilong kordor rak ma jong terai amen ma yam dan kaman kuslai ke ru pilong kordor tidan kam tang ban shania hau terai ko mga omne dai ka jinget ka dai kam to ka jing shania lut dai hau blei haga ai ka bu blei ukran yangi ngi ko ngu ngi shania dai kum ki khlung gan mentala dang ong kani ka dai ka bayong kinum ong re em ka dai ka bali dai kinang ha ka bayong dai haga cuk rukom kan ni di bandan ya kata ka jinget haji em jangi kai ka bagak tien job le kong ngandar rikat bat phi ngai bi bu blei dan bat phi kata ka dai ka jinget bau Jisu ong dai shim yu khna ong ada phim la ban long kum ni khna pin mla je po khai ma chung ki beneng
Da berkat dia boleh Jisu ong kami kena deh. Boleh ong yang pastor, boleh ong yang rang baling dak, boleh ong yang Farisi ki Sadusi, boleh ong yang kulung. Ha boleh kajinge jong kulung kan sisur, sidur, si jinglong, sida. Kam dan arsap ko mo ong mana deh. Jinge bayap arsap tan jerong. Na jerong tang inget na po ta kau sedien deh. Cakaban je cakamat no sedien deh. Ngibun singilong ta tingin yet kan hani jinge ka ba arpat, jinge ka berit deh. Ngirit ta jinget jongi hapan penhen noi ka jinget ma ngangai ba daladep ini ka kelas jong ka jinget ngi barok ngin kiu ha ka level jong ka jinget amen ngin pen kiu na ma shi wala da kadang dei tang ar ngin pen kiu no san ada kala dei san ngin pen kiu no shipau kata ka jinget ke jongi ba nganongi piken ada ka jinget jongi ka scam ha uble ken pi ki bakrau ki bu uble le haji em jong pi amen ashikin ma yo way breu try dengan bakal di George Muller mah barigi konswet mdan jingbam shu haka jaka di konswet regai ka bule ukhad ki kena baro ale shong haka mit mdan e da mit duai ong try ngai ngu kini jingbam pi perkat mdan jingbam hamit banong ai ngu kini jingbam kata ka de jinget ka bule kwa nangana pi ka genuine faith kata authentic faith kata ka jinget ka bashisha ka jinget ka bashida ka bahau bule bet baro kam dega jinget ka ba artien ma kan dega jinget ka barat kan kadi kata ka jinget ka bangis dang te da ka jinget hur wedding we deh tang spang wan air barat la lip mlong shu deh kata ka dega jinget ka barat dang te kluj beta ka mensimo ban chakri ublai ngan chakri bengan le be ublai nam ta jong blai deh henry ski kas dang ban lip hi kata ka de ka jinget ka barat ma te nga nuksa ka nega jinget ka barat kan habang iduai ni sngo scam ba uble yo sngo bat unju babro yangi henry tang shaman kan lawan ki jing ada tien haga gm ka jongi ma snap on am biasisian dang iduai pisong piduai pisngo ba ni ha tang mami tara ho jisu tang mami bala panirap ngatang mami bala pen kia ngatang mami bala pela yang haga teng jisu amen tang dap amen ni tip ngakiana ni ngas ngosu sanang ni ne ngas ngolak tha sang ni deh kata de jingi kom no barit kadang duai des no bi blei la pen kia yang hari ne smo bi blei la pen kia nga tang ang amen ta kam dan yesu rakut no tu bade duai la kelet na ta kata de ka jingi kom no kabarit deh uji su ong no fiki barit ka jingi deh tenang tak ora kanuksa jong Petrus Gospel Matius nang ka bakhat saw dukhat ka ba apu pra la puai ma la ban shem ni apu pra la ban tho ni apu pra hado la puai ka jinget ka barit ma Gospel Matius khat saw pra ai kanuksa jong Petrus hakani kan kale nang ka bakhat pra khat saw pin iba ujisu uya halor jong ka duriau Jisu ya lo kaduriau kai ka bau Petrus ule wang trana da de mami hukum yang ngaru bangala banyak halor jong kaduriau denya dekat budang ya udang peki khamat jong mu show Jisu ko mongai pi mena dekat bangi dang duai ni ngos kembe bari tang tu Jisu ban pen kia nga la ya lat nga dangam don kapro ngas ngo bangala yo kam te dang habor bangadang duai la dang ngas ngusi ngas ngo kumbak kamen tang song amen lakut dul baro lakut de Petrus lo ka jukur kam ka budang pe show Jisu dang la ban ya pi perkat ngala banong ha ka whole history jong ka perthai baro ko we na lor jong Jisu kan ubreu baya halor jong kum ditang Petrus pia ju perkat ya kata kasimtang ya kai ka jinget Petrus uya halor jong ka duriau kat budang le amno peti khama jong no kumbang ngiduai kumbang fi mena de ngiduai tang blai be ban rap enga tang blai be khang ada uya halor duriau ha ka khlimat usngo thu kata jing ada tien ta ka jing sep tieng sngo ba khi gi sngo ba be ki dieng de tang kata sedang man ngam kata ka de ka jinget ka barit tungin yet eladi mo nginum dan kata ka jinget ka ba dan ning kong ngin shirhem mo ngin shirhem reha bakut ngin randin re ai bangin dan kata ka jinget ka ba scam ka jinget nadu bastang hadu bakut ngin long consistent kata ka mut kanum dan ka jinget pher mo kalong ba sak adang ya do san ngin pen kiu kashpau khatsan arpau mo tak umdei bangin na usan cha iwei na iwei cha not cha r straight way r
lai sao san nginang kiu sugi hakata ka jingai ka jong haba ka jong pi amen ka jingai ka barit ken kaloi bahaban shania ma jingai di barit ni kaloi bahaban shania pat ni kaloi baharu ban shat ban ki jingai di barit kaloi bahaban shania tang sho ma shania hoi be kaloi baharu ban shat ban ki deh kaloi bahaban shat ban ki ngadang ong mene kaju na pide mene ngadang ong iba ngikong ngadang ong lada dei ba ublei ai hakata ka jingai haka mesim jang ublei ai bor kan lada dei ba ngam shima ni ka kelas ha shapang ga jingai ngatrai ngalai kan di bible study hakani ka jan miru piaban kling ngabale kum ta deh piaban kling ngabale kum ta ngaya ba kapor bhaji em jang bang haban jet ta kanila na kanila ne kani radang adan te jingai ibaret ibana do bas dang asong shit ban wan bible study te radang akloi ben shapen ki na heta bah pedeng ngopep no kamut kanong kai ke jingla rai kam khrayo trai den em ya ka ju ko kam ken ikum ki shikai jong trai kum ki bangai hau jisu kum ki bala pedang jisu ai baka jingai ke jong kanong ka bakhra ka baret amen nado ne shakamat na di piduai pila snos kam pila ngai da pila amen runget ma amen kamu tu ai kan long kumta kai ba pila pan ai kan long kumta den kiju ai nuksa ne pinga ngai pijo sngo ba ta jing ai nuksa dai shibu menta da piwan na yo pikit pla dai kam to teng da don ba I live you pi ban chong kali teng kum kit sa to kapla den em sngo bi kum ba biang meta sngo ba kit bi ta kapla dan da ka jakaban bu tang ba kum to be kit be de em pila julap na malong to teng mano ba juma de kata Marang haka jogo kom hakata ka jingai ka barit ken uji sura khate wang ale dai wan hanga fi bara bathai bakhia ka jingkit tangba ngan kin hi dai kata ka diga jingai ka barit ken ma ado ka nega sngi habang ilet haka kali jong jisu kata ka mar haka jingga rekat ka jong trai ken habil iban shong haki ki jat ki jong u nginum kit sang ne ma shimna trai berat haka jat jong jisu pada piwan hang ta wanam li paidin wanam ong rang anchim yang tu kapla jang ama no hang ta baru teranya ban lagi kamba amen kada pishim nama pita ublem le ayupan berkat kata deh pila ali rata tamba pishim biang pat da ka bale amno berkat kuslai kam tam mangi mano kentai deh mi kuslai deh am teng berdapai kene ka pertai mental deh kena samla ni perkat kalau we jong ikum no kan ki kam ki jam kum no kan dapat mentaro umdan kam deh ki bala bas bah kadan ro umdan kam deh te ki long kami pat perkat ki kon jong ikum no kan tile school mla raban lek ngasi kan mau sai tai jing duai be meji duai kan ngaju sngo man kami bi duai trai ngam la raban lek bi kon jang ka chaba ki kre me mele barki ta jing duai ju penting bhai men sim janga mar baleng long ipi kai ngas dangal school ngakan mawe be me yang try ngam la boleh berkira be boleh berki ngadas ngo bete ko bau tahu di suya be bat ngabo di ibe ngakar ke ke ko banga ngale dai te phiru ken abeng don kata ka jingai ken ba phi duai nam te ki khunjong phi hangno no ba ki le ka jinor ka jong try ka dan berki amen pimnam kaman kuslai utrai tip mo ko ong ko maka kemi gen kemi siar pide idu don kun siar bare pino bali hajan jong tu ka kemi siar ban shimiti kun siar ci pino ban shim kan le ko to kan le be ban po de na haka jo ko kom ada pilai ti ki khun ki jong phi jo utrai sumare ki utrai nya dai ki amen pi berkada kasiar te bom dan bodi smuthu kala te banya dai ti ki khun ni thap nyang kai le ban kedop de na tang shula le hajan kale nam to kok dai kan ya le ban berngam ngi de na trai ude mo ute banya da utrai to number ngam Hamba haka jindar ka jong ki khon jo phi ki dan hang ta te no pat phin shekti utrai haka liang ga janga eno nga shekti ma ki khon samla gi jing le kin wan haye asam shipara shperlok nuan ki jing le dai hele plan chi kita la phil IT how jisu he knows the best utep ka bahatam man ta ka chi em jong ha jong phi amen utep ka bahatam da ban ta chi em jong ha jong phi na do ka ne ga sngi ngin pen kelano ila de ma ngin pen thamai no jimu ji perkhat ka bong upol
Kemong pol pen thamai jemu je berkat jong pi. Den am ngin pen thamai no kani jemu je berkat baka jinget jong pi hau Jisu kan long ka jinget ka bas scam ka jinget ka bas shisha kata ka jinget ka barsap ma. Ka bangi IT ni shani alut hau blei haki por baro ha ka jim ka jongi. Tungin pen klanya ka jinget ka jongi da ka bangi pej ni shania haki kular ki bas scam ki jong trai cleansing atatian. Ma ka jing atatian kan ngasno kalong ka we ka pop ka bu blei sngo tanat. Kam dai tang ka ek bam sutan ande kalong ka pop ka bangi atatian. Ki puli ka gospel jong yo anes kan kat ki kamba ki utho tang pratli ki sign sumong ki kamba 8 signs kamor pratli ki dak khapo ka gospel yo anes kan pida puli man ka bukut pida puli ka gospel yo anes nang ka baar ka bu Jisu pen kalawan ya ka kan hai tu dekat hadin ba adable tu ka kamba wong lale kini baro khnang bakin nget pi ka jinget kalong ka bodon kamba bor yo anes yu iya kata baki bere ki duna ka jinget ha ka jo kar kom ha kini ki sngiru kan ki bere ki dan kame ete bani iba kin ban nget ta kada Jisu ong na mi Thomas de so ma pi ki bam simna i hende pi nget ta abeng idon kata ka jinget ko mi khulum ma ada ong bakani de bayong ru ha ada kani basaru ha de ne so bang bahada do bajaru ha de indan kata ka jingai hau Jisu ma Jisu num thok re ngi de ngi te dala ye ki khulung bar bar kum to ngi sikrang ka de ne am ngi sikrang ka ki ngi le mele ni ki de ki ek de han re ublai sin bo wang kani ka bayong kamat kani be ka bayong kani ka lenti bihaban ya busul limba ka khadap ka bakim bihaban busul limba kata khadap ka bakim wang no a ka bakim a ka buwet de a tang kano kendiat ki ban laban eling ban jong kare kata ka bu Jisu kan ka de ka bashisha bad pia ling ba jong kata pinkim ma pikim de ha ka ban sim pikim ha ka perthai ma pim la ban le ko ba ka perthai ka le kam pim la ban im ko ba ka perthai ka im hen re ka bom jku jong pi kan fi kata ka wan ra ka jing pher ma kai ka bu Jisu kan ka long ka bashisha ka long authentic ka bolong pakka dan ji baklai weiru dan ji bakala ngadang ekren bat ime mi pa dang ini sngi kana songkai bat king ada ke ka ba tien job le ka tho lanang pendep batang wi ko maru ikran bakala ngam te kanung na pre job pipiju observe ani piju pe ya ta kan ba kini ki sngi ka pop ka man buon bar ka jing ki babun ki man kret ngam te kanung pi ma de kata kala bande haye ngasem jong pi kala bande ka balang ba pipidon kala bande ka emlang ka salang ke ka bu Jisu kren kan anang pendap jadi panggan ni ke jingai do kan kai ka bu Jisu kran ya pi nget ya kata tang su nget ndon kam ka iru ba pinle nget de do nor baro da ji mun ci berkat jang pi baro teng kan ni ka nget te ka bet ka makan ni te em dai ta kada upol ong pen thamai no kani teng kam long ra dai ka do no jungi teng ni san ya be uble ngi nget ha uble ni snus kame ki gular jong le hin re ha poi hang ni te em kane kanum trikam dai ta ra pen thamai chim berkat jongi kanang pa ka jinget jong pi kanam long ka barit hin re kan long kum kane ka jinget ka ba lai ka jinget ka ba kraw ka ba lai ka jinget ka ba kraw great faith jinget ka ba no ka ba kraw tapi ngilaban syem ya kanina gospel yo Matthias prash po Matthias ngatolin kon mo kane Matthias prash po tenang ta gospel yo nes khatsan apu pra Matthias khatsan Matthias ima kane ro khatsan apu pra tenang ta gospel Lukas nyau kendai but gospel Marcus tenang ka ba san dekat ka ba life sao san life sao Matthias prashpo Matthias khatsan alpupra Lukas nyau kendai Marcus san life sao Skaman pule gospel Matthias nang kabapra dekat kabashpo ngan pule ma te ha bau Jisu yos ngau la kandet la ong ha kita ki babut shisha ong ha pi war ha Israel ngam shem la shem kat kane ka jinget
Tenang ta Gospel Matius nong ka bakhatsan dukhat ba arpupra khatsan arpupra sngak man pule anda kum tau Jisu la ya thua bol ong haka ko kan thei ka ba khrau ga jinge jong pha tu kan long ya pha ku ba phamon ka khun jong ka la khia te na do kata ka por tikini ki artli ki ke bang yo ban pule ke ni artli ki nong artli ki dukhat ke bang ala yo ban pule ka de ka baning kong Gospel Matius pra arpun re prashpau mang bakala kan prashpau prashpau ni aban chema tu wade ka bau Jisu upen khia yo shakri jong urang ba shispa dai uni urang ba shispa udon ya kata ka jinget ka bas kem hau ba Jisu dan kam wat bale hing jong u wang ba un pha ta ka ktien ba utaw shakri jong ni akhia teng ni dai hajing em jong ni hajing long kristan jong ni ken dela duai ro teng la phone dai ban duai subuh mentang ala phone ang ba duai yang amo ngas ngolong ta ada duai ba tang ba dang dan jing ada tin hanga ada phone si wei kong duai yang amo pi reuni ken rang ba sispa udon ya kata ka jinge ka bakra hado kata ka ba wang lek ban ya syam yu Jisu kan wang ba me pha ta ka tin ka jong me da wanga long rang ba shispa ada nga hukum ki syakri ki jonga kya bande ka de ka banga nga ong dene am de usmo thu bau Jisu dan ka bor ha beneng par ha ka khandau ba par the baro Jisu dan ka bor bala dau Jisu pha e tangai ka khtin jonga jibin khia utaw syakri jo uba pang yo khia pi usmo thu e ka authority usmo thu e ka bor pi de udon ya kata ka jinget ka bakrau ka bu Jisu ong wat ha Israel rupa dan ubreu bedan ka jinget komuni orang ba shispa ba pila ban shem na gospel yo nes nang ka ba pra dekat ka shipau udon ya kata ka jinget ka bakrau hado kata ka bu umdan kam ba wat Jisu lai wang tang da ka ba men pha e ka ktien usakari janga on yo khia pi kane ka de ka jingkop yang ai pi bangin don kata ka jinget ka bakrau kata ka jinget ka ba shanelot ka jinget ka ba ati lut ha Jisu tenang tang isem hane Gospel Matius khasan apu prapa de ka de phang bau Jisu pin khia ya ka khun jong ka kan thai de ka nong kanan pen sem hang tu kan pen sem ya kani ka bau Jisu ong e ka de le thup ong ka ko kan thai ka bakrau ka jinget jong pha dai meneng ong pi de i kan thai ngi long kuslai bun sin tong in yo aga ji kana kan kan thei kanan ko kan thei dai phadon ne ke chi ka bakrau abang ni sakhamat nginom long sho ki bakuslai nginom long sho ki ba artien ki ba rejinget rengin long no ki kan thei ne ki long kme ki bakrau ga jinget hotrai amen amen ngin long kan ngin don kata ka jinget ka bakrau cleansing artien tenang ta ken ka bakrau ga jinget jong pha tu kan long ya pha kum ba phamon ka khun jong ka lakhia te na do kata kapor pi kene ka jinget ka bakrau ken ka de ka ta ka jinget ka bala shon sharp ane ka bala mark mo ka bala shon sharp da ka jing shan ya lut utu rang ba shispa udon ka jing shan ya lut hau blai hau Jisu bau Jisu la ban pen khia watang ka ktien do Jisu ka la ban pen khia kani ka kan thenong kanan wala ro Jisu la krene ka kani ka don na koi pa ka ji kai gen renga sim tani dukhat ba arfun reu ka don si arfu pra ka don ka ji kai ka ba kraw lima ka neru ka dei ka bo Jisu kren kum ka ji kai da ban ta ki kum ban prince ngo thu e ki san ran jong Jisu ba ki farsi ki sadusi ba don barobo ban wat dong Jisu ma pin semang tu bo Jisu kren don ki kan tien ki balong khor ki bo Jisu kren ken hendenga no batai ya kata ine pet bes phangani ka jinget ma wala da Jisu kan ukren ni ktien haka kadon kata ka jing san ya hau Jisu pai ngan puli mo ne ka we kan tien ka bong hin rayu la thu bat ulaong ambet ban shim ya ga jing bam ki khon ban bread ya ka haki so pi perkhala da ong ya nga ba de pi kum ta de kambet ban shim ya ga jing bam ju ki khon ban a haki so ada dei manga pi la mong de Henry ka kamshon among nama balai lashon sharp ya ka da kata ka jing shan ya scam how blay ba uneu de blay bala pen khia ka khon jong ka wala da ka ya le ma ka taro ken kumno ka respond ne kumno ka jawab Jisu ka te kala ya tho shisha ko trai Henry wat ki ksau ki abam na kita ki bala luet ki bala hap na ka mi ki kan ran jong ki pi ka ji jawab jong ka kamde ke jawab ka bolong negatif ne ka bolong persya mo ka iga Jisu kran henre ka ai ke jawab ka pada den em bang wat ki so ki bam na ka bala hap na ka me ki bala luet na ka me chung kan rat ki bam dei te ka mut
kene kan kede ka Farsi ka boji sukren kan tapi song thu ki khon ye ki jiu to ka por ki Farsi sadusi ber to ka por namar kede maki ki banikong ki khon mo hen re kini ki kanan re kim dan jinga dei eru em dene em hen re ki dan kadon kata ka jinga ka bas kem ya ka ba ublei ula ban pin kia kade kata ka jinga ka ba krau kade ka jinga ka bala mak ne ka bala shon sharp da ka jing shanya lot par ka jing ngos kem ha ka bor bar ka ikhtiar ka jong blei ma kade ka jinga ka ba krau kade kata ka jinga ka bala shon sharp da ka jing shanya lot jing shanya lot jing ngos kem ha ka bor ba ka ikhtiar ublei bor bat ikhtiar ublei ma kane ka dei kata ka jinga ka ba khrau ko bangongi phi mane dei gospel Matthias nang ka ba phrar ka ba shphau gain hang to bida puli bha ka kran shaphang ka jisngo thu jong ni rang ba shispa ya ka bor ba de ka ikhtiar ka jong ublei ma ta ai ba nga phi ka nin dan kata ka jinga ka ba khrau ta ka bangi sngu thu ba ni ublei u ba nga ba ma phi ngi shakri ulong ublei wa khrau ka bor ka ikhtiar udan halwa jong ude ne baro ubat mo baro ka dei ka jong adangi snuthu ya kata kan adangi function an ngi trekap na kata ka ji snuthu jongi ada ka ji champhang ga jongi ya kata ka jing krau ga jong blei ken nang phi ka jingi ka jongi ka nang ka bakrau kadangi ibu ni ublei long bakrau kan tak mo da wan gi jing ero ni ibe bo ublei bakrau ni snuthu ya kata ka bor ka jong ni ublei ubanga ma phi ni shakri tungin pin melen la de banikai la de bangidan ka jingi ka bakran na ne ka jingi ka bakrau da ka bangi pengam ya la de ha ka ktien ga jong blei bat ngai bo ublei ulong bala ya ka banga ma phi ngem la da kata ka jingi ka bakrau kan kadai kata ka jingi ka bala shan sharp da kata ka jing shan ya lot kini sos kem ha ka bor ba ka ikhtiar ka jong blei badru bangi snothu ma ne kada ka jing snothu ka badana po jongi ba uni ublei ubanga ba phingi shakri ulong ublei ubala ya ka banga ba ma phingi ngemla ka ktien jong blei pi ya ban shem gospel Lukas nang ka ba khat prado ka ba punyo dei ka ong kum tu gospel Lukas khat pra ar punyo mano ba kan ma to khat Lukas khat pra ar punyo Lukas khat pra ar punyo sengaman puli pi utiu la yathu ke ru ki bamla bat ki breu ki long ki bala bat ublei ma saji singarong utiu la yathu ke ru ki bamla bat ki breu ki long ki bala bat ublei kani kala banja haji em jongi ladangi don kata ka jingai ka bakrau ladangi snuthu ya kata ka bor bar ka ikhtiar ka jong ublei ken ka ba ublei ula ya ka bangi ngimla de hangta ka ba ka jingai jongi kalong ka bakrau ba philaban snuthu ila de bangadan kata ka jingai kata ka jishan ilo ha ublei kumara nuksa mane dai piduai ese piduai nan ki khon jong piduai te ki jing e jong piduai ya ka jing shem jong ya ka jing em kan nada ha ka por ba piduai snuthu ba uni ublei ba shakri ulong ublei bakrau hado kata ba hiasen control na udan ba u babat iki baro kan kata ngamut ka jing duai jong ka jing e jong kan pher bak la bak kata ngamut kata ka jing e ka ba snuthu ba uni ublei udan ka bor uni ublei long bala ya ka bangi ngim la uni ublei bala pen kia wala dam dan la pen kia uni ublei badan kalinti wala dam dan kalinti kan kata kamu ka jingai jongi kalong ka bakrau pi kumbar uni orang basis pa balai jisu ang padan ka jingai Israel kat ka jingai ka jong u na balai usmuthu ya ka bor bar ka ikhtiar ka jong jisu usmuthu ma balai la dir udan hak position udan hak kerdan dei ada uang gi sakri jong khilet ki haban le dong wan ki haban wan dong ai bam haban ai bam dong le chata haban le dei haka ju ol ko musmuthu ba u jisu tang sikin tien na ka ktien jo ukawan ba ka bor Jadi ladangi ni snuthu ya kata kabor ya ke ikhtiar ka jong blei haji em jong ni oban mat ke bakrau ha haji em jong ajong pi amen amen kata kan ka de phang ka jinget ka ba krau ngai pi snuthu ya kata te dan nyau jat kini ki jinget ma tinggal batai pilai teli te pidani e ki ba pim snuthu na kini ki lai teli amara dangan asis an ai ngam kwa mo ban tian jai pi sin tian lo khiu ba he
anai pi kendiat tikin ilai teli pi haban practice pi haban pentrikam haji em jong pi ma asim tiyo pi haban evaluate ila jong ma pi haban examine deh dan leh doktor examine pi deh ring sim deh am leh doktor kum ta pi rulai minta siang examine jong kaji jong abarit na bahaya na deh examine ila di ma jingai jong abarit na bahaya na jingai jong abatlot na jingai bayap na jingai bayam na bayap examine dala de mah nganum na ra examine kong balah no jingai jong pi ngam la ra ban examine pi pa dok pelit pa cek doktor unum la ra basu deh pi bat play kalong ka im tu ka jingai kalong ko im tu mana jingking deh balai dasna jingking haban simpor pa pe jingking mserpi sa pada maluk mentar mo ba mentala kat no terai nadu bangawan ngahiru kilas dang banti deh wan ngahu bena April Mei Jun Julai Agustus mentala sau bena tamru dang kumtu bet beli kaslam te beli ke jige jangi ro kamsan bangim terai ye de am ni shong kau ki kam terai am gitu ki bro deh kata kan pi kata kadeka jingai jonga jong piru kamur kadeka proses ni haban lei ma mlara ban shushong gumne jingai jonga kan san nara pitung yu ding pitung sembai baret den ulong ding bahena baret na sembai bahena baret shubon niksa sembai so apul bahena baret sembai so apul Sanyang tera dah usok kanam to katu deh tu so apul deh sembai kana tharai kana ya tu ni berit udi yang berbakan no bahaya kajinge jong pir kas dang nai teh kan he kat teh kan kamu khaban sna bahai ka jingking dan bakhlan dan batlot den em jingking da yai bakhi kum to pisa sama busen ka jingking dor khse kala param di sen pidang no balen to dang no nam no chana las kam nda apar pakam bas kam lo kunna tiang na apar ba sna bala pra jingking tiang bala pra ya kan balai wan jing shep tiang ha jing yang jangi balai wan jing shep tiang balai jingai jangi la pra langsung tu nda Basyap tiang unta langsung tuam, boleh jingai la perah. Lasai unta, tinggi hapan le siang hapan le tu, ring sim, ring step, ring suki, cek yala dia mah, nganum laban evaluate ane ngam laban examine jingai jong pi ada pi, yit la dia deh, pi dan jingai kabaningkong kabayap, jingai kabarit, jingai kabakrau. Jingking bayap bapra jingking iba shron jingking iba shongshit tang steng podai marsna ti jingking tangkat no tilak pra deh lak pra sisna no padon banyak kali lak pra kata di jingai barit jingai bakrau pat kadeka jingai ka pisngu thu bau ni ublei ubanga ba mapi ngi shakri di ublei ubadon kabor halor habneng pada ka kendo ola banle eki banga ba pi ngim la banle amen ngai pila asai la asung thu bahas pangan ni jingai deh ya wat aba pis ngubang tang ni skor angin pentrikam lo hakaji em jong pi ma wat num klat ban examen ni de ma wat biang shinti yong ya wan pai chusu kita ki jat jong ka jingai mentai nang petang lai teli ngawan rai pitang nyau teli ma hado ars pa sau penyusin mention an la thoch pang ka tin jingai pi perkhat se kadang dei kata ka ka subject ka baret wat yang ngaruh ka bahapal bang pen kre ni subject ang pi kam de ka subject ka basuk tang ha bible ru atho ars pa sau penyusin ars pa sau pusan tang ha kan new testament tang ha testament thmai bi berkat belai ban tho ado kata sin chapang kata ka jingai ada kam de ka bodan kam belai desna jingking ha ban penyeng pha ki paya ha ban scam pha de bala ban ya ki kali de ha ka jo ru kam ru kan ni ga jingai ha ban shna bhana do nak thina po ado kan hong rem jong piwat ai bakan pe tang na jrong tang nasla or ai bakan long ka barsap re ka badut nak thina po da ka ba pishan ya lut
pi ati lut hau jisu ba pi te ya kata khajingai ke chok pi ba kani ga jingai kala ban connect kala ban laming ai pi ba ublei ban penjan ngai pi ba ublei pi ling ba kani ga jingai ni la bas ngotu ba ublei dan hajan ladangim don ka jingai ken ladangi mane ba kana ublei ro isngo shumane shurai to ada let chong dai duai ro duai kam to la biang don jingai hara pi dan ka jingai kai ada pi worship ada por pi mane pi rai ro pi das ngo bi ublei dan ba pi hak to por ting ting kelat dai kelat pi dan hang noru kelat pi le ayuru kelat eka por kelat eka kam zo pi pi le ma balai kata ka jingai ka pi pi dan ada ngim dan per kata ka jingai ka bas kema ublei ke ada ruai ngo bal kham slam ro la pes pe tinong yang lambu jing ruai ro pat kut ra kata dai dalam jing duai ro tinong yang lam jing duai ro na kata ba je ro pat dab dai ha balai dan dan ne po thali kata kadang dan ka jingai ka krau ma ka jingai ka bangi sungtu ublei dan ka bor dan ka ikhtiar pat ulong bala ya ka banga ba ma pingem la ma ngin yet ila de ngin pejela de ma na do ya nga ya pilang baro ko bang pi mene ngaru kat bangal hikai pi gen ngaru ha banya ding bai kini ki banga keren ni pi ngahaban mat ila de la danga ngamba nganum sungtu ya kata nganum laru ban kerana kan diga jan bilam danga experience syabangan tho syabangan pen kre ngal experience pada hang ta ublei yalam nga bangala ban kerana khama jong pi menta bangala pasung tu ipi dem danga mat dem danga syam dem da ngala mar hala diga nganum la ban pen syai pi kai kata ka jingai ka bakum nung dan kam kata ka jingai nga pi da pisung tu ite ka jing crowd jong blei gen compare kan no jing pi wan haji jong pinum la ban ki pi compare lakat no ngut ki besen ji bawan im ro pinum la ra ban penyap eta ka jinget jong pi hau blei ma pi kan mau kan batai pi ketu khendiat phang jong ka em ka baning kong do ka bau setan ule ha ka ji em jong ka em kalong ba open artatien pi ha ka ji em jong ma jong pi ro ha do kal kini ki singiru mas nep duai lawan pen artatien tip ublei dang la saban pen kia tip ublei dang lek kamba tip ublei la saban ai yengi la saban pendap yengi dang kini kita yau kan kira ya kan yeng imei pada orang pia om berkat mo kumno pen em namar ba ka perthai menta don kam pisah mo ban em kan pisah ta shino ban em pin tit khara kai bam jara kai de kibre haban berkat kum kibre ne em anong pila danga nga berkat adang adon tai jingai ibarat kata kamut ngalak kiwin ang ta Henry kawai ka ba I'm steaming ko pen kerma nga kani ka khtian job le ko bang apule pi mene gospel Matthias Henry lai po alo bleu tip ken yu hur jong kareng ko ba mentau don la shaw yap no kanutam yengi deh tengah semua tuh kata ka I'm steaming ba ka pen scamming ba utai bu khare nga utai ba bahatam ang ta jonga nganum sha thangan nganum yak thangan nganum ya ling khoi rublen pendap nga ublen kur khu nga deh haki benta baro ha ga gm ya ta ka daw nga ko aban I'm steaming pi dan ka gm ka bas scam yet ila de ma kumbanga nga mat ngangai piro lese piro aka gm ga jong pi mat lese ka ba pidang snap ene ka class phanga jingai kinwan ki jingle jong pi sha phanga jingai ngasung tu eta la danga ngamat ya kata ngamut piru pia ling bakom kita test of faith ane kita kipor ki ba kedan ke jing perang ke jing ke jong pi namar bu blai gen umka ba ka jing jong ikalong staganan ane kan ne haju uka ba ka jing jong ikanang kiu pada hang ta bangini i ye ki bakrau ki bu blai ulle haji em jong amen kelam ka jing ke nginum la bani ki bakrau ha ka jing em jong pi nginum la bani ki bakrau tena kata tungin dan ga jingai ngai hau blai ta ka download baro tunginya duai lang tra jisu be ngana khama jong mi hakane ga jan me ngi songo ngi ai ngo ngi rong even krau ya ka teng jong mi milong blai jong i milong nong prem jong i milong nong pelat milong nong sispa milong blai na baro ha baro me khot ngi trai bang ngi em da ka jingai ngin ya da ka jingai bat ngin yai ne ha ka jingai kan trai ai be jingai jong i kanang sam me kanang roi ngi ko pa ka ba ki snegi bo kanang wan ha jing jong i kan trai la ka jingai ki wan jing jong ki wan ai ka je jong i kan suno ha me trai ngin pa ki jingai ragin pe chi mi ublai bo krau ngi so thoi be ka bor ye so thoi ngi xiat ka jong me ha ga jing jong i kan trai ye so tho ba mi milong to ublai ba la ha lo sam baro ba ngi so tho ba mi milong ublai kan trai ba ngi so tho ka trai chi spe pang so me kan trai ye rab ngi pen roi ga jing jong i kan trai ba ngi dan ka ta ka jing
hem singa ta pian kan trai ring dan ne ka jingai ka bashene not ka jingai ka bai tilot kan trai jisu be ka jingai ka bai tilot kan trai jisu be ba ka bahon hame kan trai jisu ni ban krai me ngidam si ye bang ai ti kan trai ko ibu ka men sim ra ga zaka ai ba ka ji ke chong ki kan khlan me kan trai lesik yale ma ke ki por jong jing tin jo ha ka jingai ai kin nang prang ba kin nang ting shan kan trai jisu be na ka benta ka buram ga jom me kan trai nang ilam gi khon gi jom me kan trai jisu be pen roi kan trai ga jingai ka jongi ya ka bangila ban shini ame bangin ngai ame da ka donor baro da jim chi ber khat ba da ga jing em jongi baro kan trai ka buram baro ka lang tang shime kin jisu da ga jingai ha ka tang jisu nang pem gi duai kin baro amen.